Khulish buni pibaro tekan kalau ngajum tip nang kamta itu gibam pat tip mat gibam pat pendap mo nam ta ban tap ya application nam ta ka B.Ed 2 year course admission po neri umyam namar bagane ka de jong central te ka duna bah ka bai kelas te itu kiba duna ka jengyo jengkot te pide ban penkrep bahaya kane pide ban penkrep bahaya kane ka entrance ban yo admission ha kane ka jaga puli te ka bai kelas ro duna bah kan poi tang kumba khatlai hajar sistem te lada khenlang bat ka by sa hostel kan wan arf khandai len lai fojar te phnyo ru ya scholarship ko bolong pras pa tingka sibanai temut ba kala arab hai ka bai kelas ka jong phi bat gi baro ki jong kam jong phi te ka admission kala senang la selandu banai march ru banai april bat kan kut adu banai jun te kan kut adu lai foterik banai ban riu ajar ar te kanang don ma ka por gi bompat pendap ya kaneka admission maka debi online ma kan mau ka debi online te ka website rol ai hangne baik cee.ncrt.government.in phaban lek nya website sependap gi detail gi jong phi baro ma eligibility criteria evidence of having passed qualifying admission UTS assessment in case of guardian dan kam tu okay te pidin pass 100% hajrong baik nam taki SC/ST nam taki general ka dem dei 4% kan mau bai kata bat ka bai kelas kalong tang khatlai hajar santlai persen posis nem dak khenlang bat ka bai hostel ka dei khasan hajar praspa tela da plus lang kan long bai arp khandai hajar sispa sanpho te kalong ka buduna bha bat ka bayar bha ki ba duna ka jingyo jingkot bat ka scholarship kalong praspa tingka hangne praspa tingka shibanai nam ta ki SC/ST ma te phinyo kumba khandai hajar tam ka shis nem bar kala yarap hasibun temur phinyo khat phra khandai hajar ha ka bro asnem murba kala yarap sibun nam ta ka bai kelas jong phi te kalong ka ba mantoi bha te phide ban penkrek bha nam ta ka entrance te online registration kelas dang du arfo tarik bunai april kan kut adu live tarik bunai jun te download du admit card adu khatsan adu arfsau jan ba julai te ka date of entrance kan de arfsau tarik julai si bulai te sakaweru angko mentip ba kane apo umyam ondon tangka B.Ed ndrei nam ta kitu gibanang shupas kaswe fenta kwa ban le degree ringkat lang bat ka B.Ed ka ju kapor ka de ka 4 years course te long ka bes ba te hangneru ka duna ba ma te phila ban apply ka neru phila ban tab tang ba ka jaka pulib de ka don sabar pe kimne BSc B.Ed BA B.Ed kine ki belong ba integrated course kumut don lang saus ne magaju bat degree bat bindep lang bat B.Ed ru te kalong ka ba mentoi ba marunta kala long ka demand ma ka ju pulib B.Ed te ka biang bha kane ekitu ki bakwa ban puli B.Ed hadin te phila ban le jaka neru phila ban tho and the last date nam tai uploading ki mark qualification nam tai B.Ed ka de arfsan tarik bunai julai te ka declaration of result nam tai BSc B.Ed ka de tarik jong u agust te nam tai B.Ed amet ka de hedu santarik agust baro ka de online ben phaban pendap online ben ka website ka de kane cee.ncrt.government.in te sakan mau ban lek la phim pat dap moi ki bala dap to mlilai drei ki bom pat dap ka kwa ban pentip te ka sit ru ka don ngomno mekalia ka don tang san sit te general ka de south sit te ST tang shi sit ST te wan nomi fa nyam ta ST phya fa nyam ta ka general bat ki kalong ngomne ma na ki phya nam ta ki science la ka jong bat nam ta ki arts la ka jong te kan long equal ba ka sit ma arsan sit arsan nam ta ki sen arsan nam ta ki arts na khinlang baro ting sa check na tu kla ban yo arngut chu na po meklia ki don sunset la ban yo ar la line ne lail ar kum tahi tekin wan kisit te shubu mo hakiwe ki state ki duna ki ba apply te ki duna ki apply mut bal ki ba wan top mo ki ba wan kham ha khaman phinyo rong ban mo ha ki te ki ki kota jong ki state kinamong ba nganam yo shu ka wata la jong ngam yo shu am de gamta te shubu la duna no kini ki state mut kin tap ba kini ba wan top la phi wan top phi 1 top 6 same khalia phim yo shu ongte ndre hakiwe ki don buduna phindrung no hakite gen overall top phi wan kham khaman phindrung no hakite la phi khamla kiwe pat ki ba kham ranking gen te phinyo rung no kiwe state la ki duna kataro kan mau ma te kalong kam toi bha la phi yo hangne mar ka duna bha ka ba kelas te kapor kanang biang ban pin apply te sa apply ki bom tip try ngala era kala era sibun nam ta kitu ki bom pat yo jitip sangane takine ki tip kuble sibun